Ka Voice of the People Party VPP haga nyau tarik urisau arja arpusau haga sngi bakalalit banbo dorkas ha Vijay Kumar Mantri Commissioner but Secretary Tnat Puli Puthi haringkat ki mat ki bedai baka jingsha le Shillong khamat ki nohikai kalapan sngo halor ka jingkot personal interview joga Directorate of Educational Research and Training DERT haga bedai baka kam Assistant Professor Grade 2 jongka Physical Education. Nakajingtip baga VPP kalayo baga DERT habakan penlongi kene ka personal interview kata ka khatsan bat khatsau tarik urisau arja arpusau da ka bakan Aiti haki brio ki ban nak Tnat sports ban shim interview ka VPP hapo ka jingelam u Vice President u Dr. Kara H Chen bat ha ka jinge don ringkat lam u MLA ka Maulai u bari u dekat ka State Executive Committee u ba Bright Star Well Marbanyang unong ai ketien ka VPP u Dr. Bats Kemmerbo bat kiwei kila pen sngo ya ka jing persya. Habakran sikilat pathai kubor hadian gajing kendo bar Vijay Kumar Mantri uba Bright Star Well Marbanyang ulaong baga jingle ka Tnat Puli Puthi kalong ba pen Kenya ki kendon ka University Grant Commission UGC bola ai jing mod baga DHTE kadai ban ai bet sakinohi kai ne ki professional expert na ka Tnat Puli Puthi ki bala biang ya ka kerdan puli kabangila ya keren ru batu commissioner secretary kadai kenika karon kaweka advertisement no barang hari ini kita pelan batkin sepelong ya ka interview habide batki assistant professor habide batka physical education teka basolingo nakaliang gajungi kalong ba nakaliang jong ka DHTE ka khot ya ki expert na po ka sports department no ka bayat persya ya ka UGC regulation no abak yung ki expert ka bon ki banokam man khot ki brio na po university ki badan ya kata ka required qualification ya kata ka ki bangila warna Akamat jong commissioner and secretary pon penbet ya kini kijing kulmar no kibadan hapo jongka education kamtamah di bak kinang kai hapo ka college ya kita di suatu api kermentan gadis pang ko physical education ke beli partai hatu PEB kop kidan te kibru na po sport kiba kot ban interview kat ya ka post assistant professor pi ngimpat dokam ban ya keren mo la ki kot nem kot kita Henry lada pishim hi kat kum kai UGC regulation hi kamut pihapan khot daki expert mo naka school ba ane napo ka university dia ban quality ba ka sports department kan le kata ngaso kala bakala lupa mo i condition kam sha dia nak liang ka jugi gi pensngo hu ba dokam penbet ya kan ya tekai ka respond au mister am kalau ka ji kendu kumangi kendu mentahi kalau ka basna commissioner secretary appreciate yang ini bagi pensmo wi kini kijing ki badon banakali yang kejung uru wang Shemphang bat banle ya ka ka ba dokam dengin up ila ai u yang ba as soon as possible dokam man solve ini problem ki badon apo ki kinong kai ki college ki edit college poka jela ka jung Kumban supentep hang ni ka Directorate of Sports and Youth Affairs kam dan ya ka professional expert ha ka bayar day bat ka subject physical education bat ka baka dan ka day tang physical training instructors ka baka kam jongki kam day ban shim interview yano nrai tang ban su ai jing hikai bat ki wei ki kam ki bayar day bat ki kam penlong jing ya lekai bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habat thiru atau khau kam lo ka umpnyang ka dot pet ya ka sharp plus f ha ka jing som Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat badak ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus f menta ka sni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya